Okay, Yoroi try. Sin ngai keburam kecing ro shuplai kini bala aingi kini ka pop kini ka no paiski ka mtai ka bangini dalang kumne kini ka yeng jeng kecing tuai kecing kuplai ka bakarpang ro kalong shapi baro kan ki baji kan mau yang ni kecing tuai ka balong kecing shikri ka bakham hatam ka bapila ban ai nam ta jongi shautrai ka bamangiru ni kan mau pi ha kecing tuai jongi nakapor shikapor tu play on sa ai kanong kabakraw ya pi pading ilang baro namar kecing minat kesungi panikin mau how try kecing tuai kesungi tayo ko baar jong upnai kadi panginang pulie hi kadi ka city jong Petros kolong ka city kong berkene ka city kong jong Petros nglam dong lingkot ka keren Jepang jong ka jingkerman hap deng jong kita kijingale kijing kendo jong kijing hope in the trials of life Kung pi ba na pi puli ka city ka ay men siem ba kam ta me la jala ka ba pikin pi ya ling ba jong gijing kendo gijing shem gi pin kang pin pang men siem pi wat men tang la poison sekani ka session ka ba khat lai ya ka mangin ya study happy day ba kani ka jing em badan buram hapadeng jong ki para banget hapadeng ki banget ya ka bala sot na ka nong ka ba lai ka ba pra hadu ka ken ka ba khat ar kindiat syapang jong kini ki khot kini kita khot ngilam ong ba kadai karukom tho akipor mensual ke ba upetros upetobot kalong ken ba ukran kelom lane summarize ne lumlangnya baro khot ki jingkran ki bola lak ban kran chikmat aklan nong ka ar kan khot ke ba khatwe adu kal nong ka ba lai khot ba nyo ukran kelumlang tang ha kini kita khot ken ya ke bola keren syakmat dari pulia ba ni ke bola keren ya kata ke subjek ke belum ke spesifik ke belum kerpang hari menta pa keren ke subjek ke belum general nagamta jong baro ya ke ke bentang ni la pia ni ke art li kom ke bening kong ni kata abi dei bat ka jinglong bala kentu banyai tebe nang ta ka jing krishan ya ka jing kentu na ka testament ke berem tunginya paino kenang ba kenang shemi ko por ke bening kong ka jinglong bala kentu banyai tibe na ka khot ka ba pra kendai tu ini pulilang ti khot way ar lai ti ka bawai no to dalong baro ki ba yamut ka jo ki ba ya shalem ki ba ya it kum si para ki ba jemnot ki ba sngoret ki ba le markel yang ya ka ba snio na mar ka ba snio lani ya ka ba kren ben na mar ka ba kren ben en da kum weken ki ba kirku haba tip ba shakanik krang la khot pi ba penda yo ya ka jing kirku kini lagi jikin tu kijong Petros na kamta jongi ki banget kumjo kumno bangi dei ka bangin dan kata ka jinga dei hapadeng jongi kum si parabanget wat ki bam pat ngai kumjo hang sha kini ki jikin tu ngilam ong haktin perang kilo ki practical principles ini kita ki jing hikai ki baturai kam ha baro khot ki jinga dei jonga jong pi Tengahnya pai saya kejing batai juga pegawai kajing kentu. Kabaning kong kajing kentu banyak don ya kan? Ya kajuk kajing mut. Nyapai kintiat na karukom tho jeng ka Greek menendai kati kentin nama bala translate ya ka Bible kasih ya ka Greek. Katai kentin nyamut kajuk kati bala pingkelan kati kentin Greek. Homo phrones. Kamu mut bandan ya kajuk kajing perkat. To think the same. Nanti bandan ya kajuk kajing mut ni kajing temu to be like minded. Katanya ka jingmut jong kane ka kentien. Ka jingmut hang ne kalong ba la kentu yang ni perama ye ka ba mangama pi ngin pene ben sa ye kata ka jinglong ka wei ha ka don hot jong ajong pi. Sibun ba ki khot Bible la pi pule na po Yones Rome ning kong karen Philippi pin I ken ye kitik lenong kitik khot ba ka kentu yang abe pi bangin tebe sya ka jinglong ka wei ken ha ka ka jo ka jingmut jing perkat ngas ngong si ka de ba ka de ka balang jongi la kamno nga ni dan siwon ki jingmut jing perkat an rai ha ka de ka wei tingi dan ya ka jo berkata kalong ha dan ya ka vision jong ka balang kaya ka vision jong ka balang to ang pi ban to se ya oh ka jo ka por wei ang lai Lam iki beriu siya ka jingkela ka jingim da ka jing sisya jong Jesus Christ. Ni dan ni kata ka ju ka jing pelet jimat. Nai.
Bangit scam man ke department juga balang rut kum jo kidan ye kane. Bat kane ka jing kentu menyalong ka jo ka jing kam dei tang ha be dei bat ki kam balang rut. Rewat ha ka jing dei ke jong ni ken bat ke wei pat rut kum jo. Ka ba ar ka jing kentu ka ba ar kalong ki ba ya syak slam. Kane ke tin ya syak slam ka dei ba pengkela tik tin grek sympathies. Kata ke tin sympathies ka dei ka ba ha ka tin parangi yo kan sympathy. Bagane ketin sympathies kamut ban sya sitom lene ban snowlem kum bas snow ki wepat ban snowlem ya ka jingpang jong itai kum ba snow mai kum taru ni ngin snow kata ada ka jing perkat hange lesikan long kum gani ka jing kentu ka ba pol kentu arom nang ba khat ar khat ba khat san ka ba ong ken ya kamen lembat ki ba ya kamen ya yam lembat ki ba ya yam kadang ken mau sa man ha ki kindiat ayo kadang ka jing tho song kurem jing ba amit be lum lang mo ni ken do i we i ba yeng jong i amit kadang i song ya ni wa mo yim la le e na mar ba menen ke sngi ni dang shuan na ying brio ki ba de ki ba khat jong kai long yeng long sam bat men ta pat sa ka yeng khawai ngaling ong sa kum ni kadang ka por le ka ba mangi le na mar ba mangi sa khot kru si kru na ka we ka por menne yawan ka ba di party sa si pang pat la let no sa ka party le ka funeral party la ne sa ka party kin ka ban hab let bet brio nalat ikane te kadan tamengi habangi let chini jaka ban ya snow lem pat yaki kum ba dei ban snow dei ban chu pen snow tang nim ban si hab let mp kan din talapha e ba pin let da ka donut jong ka jing snow lem na kamta cho kita ki mensim tengnya phai saya di kawai ka jing ketu ka ngade shapang jong bagi ba nget kidai ban ye kum Sipara hangsa ka jing tu jong ka jing it sipara ka dei ka pangkren jong ka citi ka bening kong jong upetras banya it kalong ka bening kambar ka kata ya ka dei ka tien la pengkelana tin Greek Philadelphia bat ini ka tien Philadelphia law pun siam tangan ni ha ka ni ka jing tho jong Petros ka bla sot na ki atli ki tien ka Philas ka bamutken it but Adelphas pat belonggen sipara it kum sipara let's say hakawai pat kar jingkran ka basya ngilamat ong bakane kamot but pin I ka jingi kum si yeng si sem syabaro kiai ipara banget kalang ka basisya larang ye keren bakadan ka jingi per jong ka jingi I hapadang jong khot jong ka yeng bat ki para marjana tu kamlang kum ta kamlong kajuk ken karukom I tetep ini kawai bahaka Bible ya kabalang ngajui iru bagari ka long yeng ka bakrau ka jong ublay but kum ka long yeng ka jong ublay dan kami ka bangin it kum bangi ju it dan ya laki dikhot jong ka yeng ka sem songi dan kami ngi ngipin pau ya kata ka jing it apa deng jongi barga sungu si ka de ba ma phi hang ni ken phi don ni kum kata ka jinglong bangai ngu si ka de wala jay ka bangi pat janai ru la kami kumno nyelaya lenti ben poi si ka te ka jing janai ka jing it jong phi kum si yeng si sem ka I ba ling ba jong ki jing kloi jong phi banyarap lem yano hawa kidan kam ya jing yarap barga ngau sarong au kris nam ta jong phi bar hak praunget wa phi dan ni ka don to play unang kurku ye phi habi de begini ka penta jong kani ka jing it chi para banget nang ta saya di kawai pat ukin tu bangi de long ki bakum no ki ba jamnot kani tin jamnot lapin kelane tin Greek ngam nang keno bahasyo nomor bangam puli Greek syo laslam use planch noi ne kam na oh hakata ngam sunang keno syo to syu I gade ketik tin bat ya ketik tin lapin kelan tik artli tin Greek babha iu ba ketika splanchonon ka bamut ka kpo ni ka snare kenang mapin sngo tu asya ya ka bangan pin ngan ajing batay haji por menhendai haji por jing ka Bible ki brio ki nget ba ka ni ka snare ni ka kpo jongi na ki nget ki ba ka snare jongi ha ka kpo jongi ki shong ki jing sngo
Kisong ki emotions. Kata ke jingan. Kai ke bau Petros kentuhang ne kadai kene. Ki banget kidai mendon ya ke jing isnai. Kidai mendon ya ke jing long mensim. Lani ka jing snow si na ka benta ka jing shem jing jar jing ki wei pat. Ki bangai ki dan kamen dan ikum ka neken ka donut pas snow lem ya ka jing shem jing ka do jing ki wei pat. Men ha kini ki kindiat sni baklat ken ikon jing bastan. Ai ka jang nang shongkai bat u sa Alex. Tenga kli u shapang jong ka ne ka jing le haba yap brio shiti shipor ri Amerika ki le kum to batai. Te kuli se nga te nge tho pamangi te bun sin sanete aba ngibo lai met kamot hatu ka met ka baning kong rodap prio yeng met ba aru bar ka snitep ne na yakren wow ona ka por mangini adu sitek sinyaru udah kendet bang ong kum tano belai namar wang ngasungu pelawo ngasungu tenat punya semua bakum kata pielek sini ma belai nama ka pen pa ni dani ka ne ka jing dani ka mensin bas ngolem hawa ki kendu ha ki jing jinjar Pigi pranget, kedai ben yo desisa ya ke jingro. Wala ki don le se ke jinglong ki bam long wan ro. Hare ha ka ni ko ke pentapat ngan haban aji ro. Ya pi ka por ken pa ki ni ki banget ki mat apdeng jo ke jing sitom ke jing e ken ko ma ki tu ki po jo ke lockdown pi ken haba pi sngo ken ya ka ni ka tien nang ngi ki nang lamba don ti long jing ben kam jing kersan pi la long la kloy ban ai wat bandu ila jong to try unang pun karoi ka mensim jong ka jingdon ya kata ka jing jemnot apo jong pi ban kloy nyerap lem ki wei kendiat sepang ada juga ni ka tin jemnot ngaklem po ni ru si kong joy te ngasi song barway nga persang ban wat ya ka jingmut jong ni tin balai bu khasi jingi u ai ka tin jemnot ngasi mut dor halamar wei na ngamar ka pat study ba ngasi mut dor ba ka ni tin jemnot kawan ki atli tin khasi la se Kaban kong naktin jam kau mop ha. Lagum tu ko singkle kabal jam ha. Not pat nga snow kumba kau nga sim na katubong nakaktin donot ngam tu ka day nam day. Te katara ka jing perkat jonga sayot lese jam donot. Ban snow lem haba ki wei ken ki ken do ye ki jing ken do ki ba tang ki ba pen pang ki men sim ki ba pen nong ki men sim jong ki ka pen pa ba pi don ken ya ka donot ka ba jam ha le ka ba donot ka ba e tang mga ken tu pi sngo pa wat julung men sim pat klumat dan nang men long yo de men long chu men long ye ka e ka de men long ru de kum kata pa ka dan jing ma na ma balai namar bakam bahab lo ha ta te jamnot kare ka jingketu ka ba petros ken kentu ba ngi dan nang ta sa ka way pat ka ba pila je snow mala ka por na ka por sa snow biang ki ba snow ret kindiat sa pang jone ka kintin snow ret ka bala to ang ni ha ki bible greek ba men shua ni ki greek manuscript bang na manuscript ko mot ki jing to ki bala to ka kti mara ki por ba men shua empat dan printing press ki hap ci to de ki ha ki por men shua ki dan kadang tien snowret kadang haki artli kom translation kamaning kong ken dan blaong blapnan kami di snowret tin philo frones kaumut balong perlok friendly minded bas ngotenat kain badan akor coaches nang ta sa kawai pat lapi translate ka tayo bo na ka tin tapay no frones belong the artli tin tapay nas snowret but friend kamamot tin ka jimut kot jimut Kawamot pendem ane penleret ane humble minded. Petras. Abo ang lang di pasngurit umat ya kay. Kajimot kajang Petras hang ne kalong kane. Bandan ya kajinglong ka basibon. Bandan ya kajinglong ka balak dan ako dan buram. Bandan ya kajing singaw lam ni kiway bat singaw tenak banyak keren banyak kana. Ngajuong. Teng yam tang na ka banyak keren banyak kana pila tip. Ini pastor jeng pi sarong ne isorit na. Tag-tag na kami keren bagi beri latip ini nginta lalit no ni sarang mo ito mo. Dai tanah kekanate bagi keren ngalaan bisa. Sebelum cenga
Yong i kene kentien ke bang kwa bangan keren spi namar banging di juhi kai ki kun apa dan menu ha cak kamera be shongka ya dem la dem ba la leret ba rei don kapor dem ken le ret ken kepada nur per bak sokra ba kadang jing ma pra mai bilang hata kerukom namar baktin jumle ko ong be sha ka jinglong ka bas ngoret ke bakum jong jisu nang ta sok ni kentien pat om kibalik mar kaliang ya kabas niyo namar kabas niyo kani ni kajing kai bu jisu ru hikai matias kin kal nang ba san dekhat ka ba life kendau jisu ong ya kini kintien ngaong api wat yang ilek mar kaliang ya bas niyo harai mano ru batap ya me ha ka ngap ka mon jong me tu pen pai so u ya ka wei pat ru ukang u petras ya ka bangingin penihar keput ya ki wei lah ka ktien ne ka kam ukang kajing bom le mar kaliang kajing pun pai de kabasni ko yeto ayu ka yeto bom manga ping la ma hok chisha raja ka bom pi dan kwa bele de kabasni ka tu jong ping la ma piru ka pen pa pat ma pi jisu ong da sha thak siliang sha so siliang leste pila nang ai pastor la sha thak chene ngala pen pai so kedi hadin jong kata telabiang aman kawang songa pra banget kejingkran jong Jisu kalong yai syak slam bat ni har keput jano yano de kapasni juga ba sniu nangta sikene ko wepat ke bakren ben namar ke bakren ben wat juit ben keren ben habadan mano bakren ben bilene keren ben kemut ba insult yang apa dia pi insult uni ubreo bakartang Warren Westby wene kinong tho kot kristan bo pom namba yu bangaju introduce ngaju pen itu bat ngaju puliru ini kikot jung ngaju akan tu iku weri ka bakin penan kam ya kini kikot jung nama ki rap ha ya ka bangin sngow tho ken ya ki jing tho jung tin jung lah kor kom ka basan uni war wong badan light lik kerdan 3 level bangila ken ya ka bangin pangila menjit ko na pedang kita kamaning kong ka level kamaning kong gari kane ngila man tin pai da ka basniyo ya ka baba ka balong ka level jung setan usitala yo mat jing ku jung play ka babas ka de ha ba ka du pare basniyo pa pila ban ko mo ba soy na nangta ngila le si ka bangin tin pai da ka baba bat basniyo ka balong ka level you know Sagi kibri ni nat ka khamat ka kti ko jat dei ni sku to nat banya ta kom la pile bhai nga ngale bhai pi khot jing khawai nga ngaron khot pi phim khot ngam khot oi pi kren bhai pi kan sini nga lesingan khampalat kata de level jing khat jing pri hon rei sagri ko level pat ka ba kuntu petros ni la ban pen pai da ba bai ka sniu kani ka belong ka level ka bakinja play le ni ka divine level ni yo kani ka ngini ka ba petros ku tu ngai pi ngin don bangin pen pai ko ba pen pai play ni le sniu persa you play and play pen pai ni ka sniu why da ka ba ba what mut pat ba play un chu ngap kum tu kan ka ba khat do mani sakta shibit habadan mano balik sniu yo pi habadan mano ba insult bakaran banya pi petros mutu wong what jipen pai de ka sniu yaki henry kerku yaki bong kerku kamot ban keren ba yaki ban le ba yaki hakadu kerkom chanyin kerku yaki ta ki bakaran banya ni kawarin konggan kalak long da ka ba wat yaki lenti ban syakri yaki wat tumno ban syakri yaki kalak bakin poin syukres bakin itu yukres nangta da ka balik kamno duai na ka benta bakin yo ya ka jing pedem la da ki pat nget nangta duai bakin yo ka jing san na ka jing long jing em jam sem la da ki langit nangta shu pen pau ya ka jing so na ka benta jongki ngam tip ka nungun na prenjong pi bas ngongo abadan mano bakaran banya pi Harai kada ingin min ang atray nga sungongo wala nga siya karen ben makanaran wat tau atray ya ka jing maman ka ba makikile ada pile ka ta pilong kumukres
nang ta keren ba sepang jongki ani kabe kebang sultan nak pi besar belek betul berakhat kelek kem tai tengar kwa lem rei wat lapidon haga di kepertai pemdai cuman kai ken ma kata terangnya ke bapa ka jingim jongki ningla kwa ye ke bengen ongkum unong ruai sam ablei tu penijak no yaki sekuat bentuai kem ta sekuat ben kemi lenti kum kata yaki nai harai em pranget kurku yaki balai tadau ben kong nama balai la khot yang ni bengin kurku itu apa kilak sini yang ni apa keren ben yang ni namar la khot yang ni ben kurku om bantim kacing bang bantim tapi la palak tem dena kadi kristin tu ni ke bang ma bantim ni kicu ki bantim yang ni kadi sutunat imat serai balai tim kun semua kan dia ada di kacing tim wat ji pun melen bantim ni kun pun melen ban seneng namar kwam dai pi bantim ki kun wah ni minat apa minat me ngatem me ki kon bagi lek tau wat jum nen metem ki kon marum khot epi bentem mer ban sedang ban karau ki long ke bedai kan la khot ni men kur ku men berbana jing tem nang tas ke ba ar pat ngin yo dia ye ka jing kur ku la jai ke ba ni syak lek sneu ni men pai ke sneu la ni syak kran ben ni men pai da ka jing kran ben la ngilek kam tang ni yo dia ngajing kur ku om tang ngajing kur ku ba ke jaben wat bus ke do kum jo tapi ni kan jadi kilang gitu kan, ibu Petrus kutu yang api ingin tebe, ingin doan haka jingim, ham tamme habi yedai bati perang banget, bati perang. Nang ta kabenta kaba arpat, kajing kersan ya kajing gitu nak testament keberim kemut, ya gitu kibangilai keren mene baro lasot kan ya testament keberim. Tingnya paswa ya kajing pulih sawara jing batai, when are lie. Namarjar ubamon ban iet ya kajingim. Bat banyo I kisngi babha tu un khang no ya uthle jungu na ka basneo bare kermyang chitur jungu na ka ban kran ya ka basikor tu un da kendria no na ka basneo bat bo un da le ya ka babha tu un da wat ya ka jing suk bo un da be bra ya ka na baki kmat utra ki along halor ki bahok bar ki skor jungu ki sha ka jing duai jung ki are ka kmat utra ka ya le ya ki ba le ki basneo Kadang-kadang kepala sotna kajing ruai sam kepala pusau Aisyah u Petrus hak lenong keba dekat keba lai ulah sotna kadang ke sam kepala pusau dekat berapat hari kini gentin ke banyi pulih mentah kadang kepala sotna ki kesam lenong kepala pusau dekat keba kat arah dekat keba khandre keba batai bakumdu ublai ki uplat lut ya ubrio kan uba sha pencitom bamdei hok banyo usim kenang ke dia kenang kersan kan bayar ke eke buang kan ke dia bala keren dua ke testament berim tengnya pai ngan warak jing batai biang kini nama kabur yang keren mana ngan corak tangkat tu kan ne kong jar ubaman ban iet ya ke jingim kata ke tien kelang badan kampang ban iet ya ke jingim kemut ban rang ya ke jingim ke badap pura no au kris ban terang ban em kom ba em ukres jisu orang yang lawan sini kepertai ban ai ka jing em ban te ka jing em malar ka bakar hai Yunis nang masipau kom kene ka jing em kam dai ko pensiong nong rem ka jing don jing em kam dai ko pensiong nong rem ka kerdan haka nam ko buram mereka ko pensiong nong rem kenya ka jinglong ka jingat para ka jing dan buram yau belai iet yala ka jong ka jing em betras ne wikai pangidai ben iet yala ka jing em kan ha ka jing sian om da ka jing kwan min toy ka bau kres ken upen rem ngatrai rang akli ne ka jingli bar khat penyerakti kanung ngan apeng jingpi ba kwa melong man sian kum sen bar khat minera dai kanung ngan apeng jingpi ba kwa ambe jung kasniang ban ngatrai tan menung ne barak hiru dai ni kwa ya ka bingin long ki ba sian ken ha ka jiat linti jo ka jing im jung ya ne islam itu te ban long ki ba sian nya ban e te ka jing im ka bo pleu ai sko si ban ong tambangi I ka jing si sha ban bon ki pra banget ken I kumba ka jingle jeng ki kapen pau ba ki I hok si sai ka jing im tang da pang te ki I ai nuksa sama ma bingal ra cha ya ka ba kala to met e ye pi kala khor e ye pi
Dan lesin apa yang jong pi bang ba ban tabak you buduma diskrat diberi dai o subang ha man le to dari ki badikiat pitip ka ai man le hang tu hang sa to ah tu po kamaru smoking is dangerous to health. Kita ni kising bam ki bang nyelai i ba to atak kom han rai dang bang ka bam de te kising kali kalau hatu pi chi sha ma ka jing em namar ba pin le sian ma pitip bam tum long hey wat ni kuara ba pila kernia so e gini bam kwai em bang dong ma kwa ruan sajan tu pi kawang pi resha ya ko ngan ong namar kalau ngudang kami pinyo jing kai semua tu kan ya dan pramai ba ong hat dong skor singa pastor ngate banyi ka beduk kuai dang la beduk jah bila apa ya kata ka kelemat te lama kana ladan jing mana ma blai pemya chu ka jing sian kum no ban le ka jing jong pi namar ni te piang ar bila ban tan ka kha ka met chu pi berke ban jai ka met ka phat jong pi to ya kum kata ngai no ha ka jing perkhat jing mut jong pi nai keren lagi bedi kia nai keren lagi bedi drugs nai keren lagi bedi pensiun le jong ka met ka phat jong ki hatu pi e chi sha mo ya la ka jong jing em nang ta sakani kitien ban yo ya ka sini ba bha ka simut betai kamut ban sei so bha ba bha ka nu ka bental ni ban shem ka jing mana ko ba kitien kalong ko ni unu ba kwa bat em kam slam baring kat bat ka jing man bha dan kam ban it ban suma la ka jong gai ka jing em bano na pleng jong pi ba kwa sibit le poi na si yang yap no wan mangar ngam tre pi wala ngalong tikna ngan poi se beneng ka tre ngam play ai bang im slam wari ni kita menu lang nakali la sige par kwa hiru ko long kumta ne na tapi kwa ye ka pinyo ka jing ku ka bas le se ka jing ka baslam baru kum jo ngai skam kadang na pren jong pi bakat tak islam nang kerdo pi su tunat long kumta mereka penang islam ni kwa penang paho ne na balong kumta ni dan kam ka ni ka bangin hapan dan ya ka de ka mensim je ka jing it ya la ka jong ka jing em unor sam aga life sao wan ra gi sao li gi jing kentu ke ba u kentu ya kinong pule ba kidai ke kitbe bandon bat ke baningkong ber ba ar wong ukhang to khang no ka tin khang ka mut sange no wong to khang no yang tulik na ka basniu ka mut kiar na ka ban keren na ka ban itu khana ya ka basniu ka bom hok ka thala ka jing keren sniu na shalendet u kanele ka bang bah bat na ka nu ka jing keren ka bam suma bam pikir bhai ka tin ka thale kumbang la juong an ong biang dan kibre ki basutunat pelat hat ke ai bana ka dono jong pi pelat je ai kum kata ka bam bha nama boleh namar bakani ke kedai ru ka ba kentuing bangin dai ban keren ka dono ka jikan ka ba penki bia nang ta tu khang no ya kernyang sintur na ka ba keren ka ba syukur mun ka ai ka bam sisa tu da ken ria no na ka ba sniu ba le ka ba bha kani kedai ka nong rem coka akor ka burom larangi keren haka balingkot ka jingi kai kestan kasdin haka ni barokot ban ne ya ka ba om ya ka sneu bar ka balai pat tu da wa ka jing suk bat de be berai ya ka be berai ya ka jing suk de tang ka jing suk apa deng si para banget hari wat sya ki ba nget ru ka mo ngupol ken rom nong ka ba khat ar ka khat ken ka ba khat para hot dan kipor ba ka syam sitom ba ya ka bangin yo ya ka jing suk an bangin ha batrai sitom Ngapan tresitom. Nama ka jingsuk kam juwan automatic. Ngapan tresitom. La ka jingsuk hayeng, la ka jingsuk ka balang, la ka jingsuk ka emlang ka salang. Hapan tresitom manyo ya ka eh. Ya ka jingsuk. Kam suman automatic kum to. Kini lagi jingsuk tu jono wai sam kan ke bau petros usat. Bat nga pungkut no. Sa ka dekat ka bakat ada kini ki arti lagi jing batai. Namar ki khamat utrai ki along halor ki bahok per ki skor ju ki sa ka jing dwai jong ki kindiat chapang jong ka khamat ki skor wat mu bo blai don khamat kom ni skor kom ni namar blai long mensim ya ki te ki tin la tho aka ko rukom gen ban pen sko tho yo blai na ka rukom per khat ka met breu ya ka bangi la ong tin pereng ka anthropomorphism ka rukom kren yo blai ha ka rukom snu tho ya ka met breu
Kajingmut ke bau Petros Ukraina kita ikitin tolong kan eh. Ladadan mano-mano. Ladadan mano-mano. Bakwa. Ya ketema. Haka jaka ken jong. Eh? Jok jingsuk. Ken mau bau belai usharai pelet jingmut hai ke jingtuai jong kibre jong. Ladadan mano-mano. Haka jaka bikin kwa ya super pi kim kwa an lagi kwa ban menjelak kwa pi. Pi hakum kata gelemat wat yang elek temai ki har lek syu turai ke. Haka jingtuai bat pentip syu turai jingtuai sipang jong kata. Bar yang scam. Baka jingtuai ke jong pi. Kebau turai ya sungo unlei ai. Wai Muslim. Kuat penyiapkan wai nong yalap. Wan haying sendon. Wangan penyapnya mental nama arba ke jing yalap ke jing kalau warak sibun ke jing kelah jong ke partai Muslim ke bau dan mu. Tahu nong yalap wong. Syah penyapnya ngasyak ya bangan tuai. Long yang wong tolong. Tahu dem tuai. Kat bau dang tuai. Kau wai ni jing tuai. Kau tuai kalau kene. Kau pa wat pau ya kene ke jing baman ke bau ni upara jangan ulek persyak jangan. Sibin mar sendap ka jing tuai wang amen upet yung ni ubatu penyap yu sujau di umat umnot cu hiru ban ra ta katari bandung penyap yu nama belai namar ka jing tuai ke jing ka pen kelai perang dan kebor ka jing tuai ublai snowi ke jing tuai ke jing ki breu ju namar ba ublai snowi ke jing tuai kala dai ni ben tamlet tip bahasa Kadang apa terus orang kumno ka jing tuai minat jing bohok. Tolong kemudian bor pat terekam. Hak pareng gong me the prayer of a righteous man is powerful and effective. Saya kira kau ketir pengau kuat ya kebangin ya pelajimat henreng. Kemat utrai ke le ya kiba ya kita kiba le kiba sniu. Uplay. On ya le persyak ya kita kiba ben le kiba sniu. Belai. Amar ki jingle jongki ki pen pau pen ringkau ni ki thu shan pa maki ki it ni le persya you know ya uplay pranget kalong ka ba ma pha pa pen hap ha kakti jong prai kalong ka ba ma pha da uplay ke ulong unong ye le persya jong pi ban yau ban ka ba ulong nong yarap jong pi ora ki we ji le persya pi kampat ni le ma boleh nama kemla on penyap badok on mensim hari baru boleh jingi ulah penyap badok on mensim. Dan ni kadau kan nong touch Hebrew ai ni ka warning ka bersyukai ba. Tengnya pai Hebrew nong ka bakar dekat ka ba arp kendai lakut artat. Hebrew ka arp kendai kong ini kintin iba keto ba. Namaru blazing ulong ka ding ka bam dono. Blazing ulong ka ding. Tapi yang ni lah percaya ublay. Kat ba udang ai ke jingai, kat ba udang pun pau ke jingai cepi. Hari pem buat ye ke ba piken petur sejan cu. Hari pi yele percaya u ka wei ke sini ublay nongkum ka ding ke bam do. Makane kalau ngaba ma ba hadu kata-kata. Kalau ngaba ma ba. Hari na kam to jong ye ki banget. Iba kwa ru kum cuk bangin ya ka jing ko ngo. Ye ka jing kai pin jong ublay. Abang ni duai su upat. Usngau, tang mo usngau. Hari jubab. Yoro you try. Amen. Lakut no ngan pen itang kowe kadur kaban rung khat ya baro khot jingkai ngam tip kan rung nam rung nei fi tapet hang tai jadi kadur ngap rung khat lain kadur baro khot kat balak kan yo ai satai kan ma winginan ye kaju ka jingmat long ju snoret snolem ye ki jing shem jikin do ki wai pat ye chi para banget keloi ken ni ka ba pi ken ken ya rap lem ni ki wai pat nang takir khu ken ni ki wai pat ka ba khat do wat kelet kam tam e ban banduai let's say pila ban kelet gitu ki jingkai jonga skmat sikan mau ni kadun ma ni kadun kan yarap hai pi kan yarap pi apa pi kan ma kan ni bar ka poi pi biang si si kan ma gitu ki pi jingkai bar kan pun kot no ta ka jingkran jung ni brio bagerteng John Bunyan
Uni ri nong tho itu kot the pilgrim progress ko wen ki kot ken ke ba ladi tam hadin jo Bible. Pauna ma ko kot ngam dan por batai spang jo kata re sha ek bangan shu yeto ek ek bo Ukraine spang jo jingtuai ong yi dikin. Pray often. Duai man kapo. For prayer is a shield to the soul. Namar baka jingtuai kalong kaste kalong kajing adai ka mesin jong pi. A sacrifice to God kalong kajing aji knya jong pi so blay. And a scorch for Satan. Kalau empat pun kajing sempat di setan. Itu yang setan kuslai pila Bible kat no. Kuslai ken pibet Bible hadu kat no. Hari ukam kuslai pa dari tanggal jawa pikin pisong ha kajing duai. Asya ang pukut ni story. Ya ke bah lajateng agak dikasih jengi hispak senem tam mensua menba kajingit kestan ki rung seni sipo kerikasi jengi. Kadika history kadika belabu record apa ki archive jong ki nong England sitai. Nabakalai mat jong keri Wales mat. Ngamtip la uni ubrio kadai hok nem ka kerteng jung mangalayas ngo kerteng damdoi. Tengam tip kadai nam dai nang kalam dai mkataru. Kadai ka story kadai ka pini iro po YouTube ka jagan si katika tan jong ka West. Long ba uni ula poye ka kalalong kristan uni sikri try damdoi kalalong kristan. Anda balalong kristan ken ki we ki badai na kanyam kasi kila isi yo. Porque yung mamimi mani itu uplay ken ibam sisya. Tayo damdoi wong to. Lasya ka singin niya poye ko ka chika. But nginya ko. Uno di uplay mo sisya, uno uplay mo sisya. Wong to, lasya ka poy, naglay poy. To ngile kam no wong damdoi. Tingile ay di korkom. Pi dwai si uplay jong pi kumale uili jahi. Sikiti kinong muni play bal. Pi dwai si uplay jong pi. Kerpa daw uplay jong pi. Baon pentelon yung tayo umaw natin na po ulum siya ni si try. Tegla doa ki kila pirat hang ta ki kasi. Ken mau kasi misyo unget bhaya kanya ka jutang han rai ha kata kasi klem long nia klem long jutang. Lale sile ane ka bakado klem long te bakado long tole na sa mame na marba uplay jing ile si umsngo ko bolong uplay bala ka por jing ile ja. Au to labiang to. Yem to dam to ipet ken yung te ulong pe ti mau. Hey mau ha ka teng jung jisu telon. Tau mau ha po ko tos dan poi to mau. Kajing tuai ke dan kabor. Lara kajing tuai ke dan kabor kata balai pin kam syong bang ta. Balai pin kam syong bang ta. Bani ka ba pi kam syong haki kinu ki jaga syong kajing tuai. Oh ngatip. Ya kena sisa. Bau balai unum sujuba pekat ba ailis mapi. Kat ba ajing mat bapi. Rayun juba pat. Haba kaya day kat bakum kamon. Syong. Kalau pinang dua ibat, pinjau tip je kemen semua. Mengapa pitip je kemen semua pinjau pan pen akabor. Pinjau pasi terakhir tu. Ni semua ini atrás. Kini kijing hikai. What lada day kijing hikai ki bengiju ya snow nagapor kapor nagalong kababahang. Ya kaban jai pinten mau. Namar ba kajing im jongi kadan kam ya kaban pertubut ya kajing long ukres. Eki baro. Ki pra bangit. Mangi kinang alam, niya feel gingo kenrat, ya kabangin palang, janay, ya kata, kajinglong ukras Jesus, kiwaipat. Ngasko si, pa ka mensim. La, mangi la di, abangi iki parasya kari. Pakimsim, lasat palang, ya kajinglong ukras Jesus. Oh, terakhir, ramday, baka kraw, ching Asian may. Tadi umano terakhir, mangi, ngilas kamano. Hari kelong kemamhapat yang ini bagi susim kabul. Ya kajing Asian may klem da ya kajing la cha kajing. To ay mani kaktin. Kam sisa jang ni. Ka try ka kam jang kajing sandor ka jing kat jimut jang ni. Si kajing mut ukres bar kan pengkelai kajing long jing jang ni. Da kajing alam ba kajing set boro mensim.
Nyemla trai. Laka bor sungihi. Henry dan mo atrai. Kung tangi pai sumi ublay bala bayay. Ublay ba kular mami atrai. Menyeng menyelek nam ta chumi. Yarap yala ka balang chumi. Hatang Jisu. Amen. Dobling kui pe.